Kawei ka longkmie na Ri Bhoi ka la tur leit shah thngan mynta ka sngi ha khmat ka khyrdop ka Secretariat bad byrngem ban shong shah jingit haban da ïap katba ka sorkar kam pat shna ïa ka surok Nongpoh Umden Sonapur. Ka Kong Binda Syiem kaba dei na ka thaiñ Umden, kane ka longkmie ka la wan kiew hynne ka step sha Shillong ha ryngkat ka placard ban shong shah jingit ha khmat ka Secretariat. Kane ka surok ka dei kaba la shu ih la bun bun snem, kaba la pynsylang shikatdei eh ïa ki paidbah ha ka leit ka wan, khamtam ha ka kit ka bah bad kiba pang ba shitom. Nga kam lei lei, lada kim shah ban shong ne ruh, lada ki ai ka jaka ïa nga, hangno hangno ba ki ai, nga kloi ban shong hangta haduh ba ka sorkar kan da pynsngap ïa ki jingkwah ka jong nga. Nga naduh mynne ba wan, namar ba nga wan tang marwei, ym don kiba bud ïa nga, phi ïohi hangne nga wan beit marwei. Na kata ka daw nga shong hangne ha khmat jong kane ka Secretariat. Hynrei long ki, na ka liang jong ki kim ai lad ïa nga ba ngan shong hangne. Nga kloi ban leit. Ki wit ïa nga. Ki wit ïa nga. Haba ki wit ïa nga hangne, haba nga shong hangne habar. Ong balei te kim ai ïa nga ba ngan shong noh hangtei hapoh, ha phyllaw jong Secretariat. Lada ki wit shabar, balei kim ai lad ïa nga ba ngan shong hangtei hapoh jong ka Secretariat. Hadin ba nga la ïoh ïa ka shithi na u DC nangne na poh Shillong. Te ka don long ha ka liang jong kata ka shithi kaba ki la ai ïa nga long ngam don jingsngewhun. Ngam sngewthuh ïa kata. Namar ba nga pat permission ki, ki ai ka jingpynshai. Te halor kata ka shithi ruh kim da thoh shai haduh kata ki ong ba la pynmang ïa une u surok 9 kilometer, 9.43 meter. Kata ka dei kan hap sha ka MSS scheme. Te nangta ka 43.95, kata kan ki dang pynmang sha ka PMGSY, kata ka dei ka shithi kaba nga ïoh na u DC. Te halor kata ka shithi nga leit ïarap bad kata shithi nga leit ïakynduh ïa u Executive Engineer hapoh PWD Nongpoh. Te shisien ong u Executive Engineer u la ong ïa nga ba ka pisa ka la don lypa na ka bynta utei u 9 kilometer. La don lypa ka pisa bad hadien jong kane ka election kin pynshna noh. Te nga sngewthuh ïa kata ka shithi kam dei kumta. Kam dei kumta ba kin shna noh ïa uta u surok. Ka dei ka jingpynmang. Dang shu pynmang. Te ha kata ka jingkren jong u pat de u ong ba ka la don lypa ka pisa. Te nga pat de nga ong lada la don lypa ka pisa balei phim pynshna ïa u surok. Phi buh leh aïu ïa kata pisa kaba la don. Ka sorkar ka dang leh, dang buh leh aïu ïa kata ka pisa. Lada ka sorkar ka la don lypa ka pisa nga ong pynshna ïa noh ïa u surok. Balei phi dang buh, balei phi dang pynkhasut ïa kata ka pisa ka jong phi nga ong kumta. Te hadien pat de nga phone ïa u media nga phah wan hangtu hi, da la wan ki media hangtu pat de u kren pat da kawei ka kyntien u ong ba em kong ngan kren ka jingshisha ba ynda la ïoh ka result MP ngin sa pynlait noh ïa ka sanction jong utei u surok bad ngin sa khot tender. Hangta nga sa sngewthuh ba ki shu kren ïa nga khlieh tdong khlieh tdong, ngam sngewthuh ïa kata ka rukom kren jong ki, ki shu pynngeit noh ïa nga kum ka khynnah ka khyllung. Na kata ka daw long ka pynlong ïa nga ban ym don jingshaniah shuh te ïa ki officer jong ngi ruh. Na ka daw kaba pynlong ïa nga ba ngan wan beit sha khmat. Katno ka jingjrong jong kane ka surok naduh Nongpoh sha Sonapur? Naduh Nongpoh haduh u surok ban ïakynduh bad Sonapur hangtei ka dei 59 kilometer.